Pi baro sa sisin pat ngipriang subhay pi siya kanega channel jungi ka nagetiar. Menta ka step jong kanega sngi ngidon hakish nong maurthut dang step rangap ngilap koi ha kanega jaka snong maurthut ka ba jungai kumba 10 kilometer tam ye na umsning ka snong ka badan ru hapo ka Riboy district. Te hangne ngi nagaliang jungi ngi wan bansaki ya ka wei nagi jaka ka bangila ban ikan diang ya kicing internet ka ba don jenis adin juga ta aling ini ban yape nagi jaka ka ba internet menta kadang mi kisngi kijaka jengokai perthei kidang mi hapo kejela kamtam hapo kari khasi jantia kadai shisha kari kabalakar khu do try nongbu nong thau lingba ka jing ai jeng u ya ka mei maryang ka ba kham kerpang na ki weipat ladangin nujor hakani kari ba e jongi ki jingdon ru ki riu rong ba ki nongelam shnong ki bastat pan penne pensa ya ki klau ki bitap ki krem ki kro bat ki jaka jengokai perthei kelawan ra shibun ki jing mentoi hapo ksnong ka thau ha ka dong ka than hi bro ka wei menta saka wei pat nginwan ra shapi lengba ka ne ka channel jungi shapang ki jingdon ki jaka jengokai perthei ki baphalla bat ki ba internet ki ban penshabit shisha yangi ki bakini ki jaka jengokai ki dangdei ki bathmai ha ka ba ki riu rang ba ki nongilam snong kani ka jaka ki da thrang e dik dik ban kin tiu ya kani ka jaka kum ka jaka jengokai perthei ka ba pau bat ka bala ru ban wan ra jingmen to yi ki pat ba nong shong snong ha kini ki than kasnong maurathut kadai kisnong kabadan hapo ka Riboy district kabachngai kumba 10 kilometer na umsning banpoi sha kani kasnong kadairu ka bahap hapo ka Mauhati constituency ha ka right namsha hima khairems imship lapan long yangi banpoi sha kani kasnong ha ka por badang step ha bad haba ka jingdom jong ka mei maryang ru kampaja kadai bangin sakhi ya ka jingdon ka jaka ka baitan nat bha ha ka ba kilo ki berben kom ha kilhu ki ba la taplut ya kisnong ki thau ki jaka rap bat wat ya kilum ki ba itiang ha ka po badang step pernga bat wat hadu ka po bala shit bha ka sniru bat la ru banyo i kindiang ya ka jingmi suki jai jong ka sngi hadu bakkan da kiru suki sejrong na kani ka jaka ki gijat sngi ki bas dang bantaba sau han hasilin ter kilomba kadai nadu kapor sau shiteng menstap wat habadang dumba kamaryang ha kini kisngi telang bat suki haki por kumba san shiteng nin riu baje menstap kamengi kami plot ban pensai bat ka pentabar shushu ya kamai maryang saudong ha kani ka jaka bat ka jingkiu jong ka mengi kala phalang bha suki pa suki ladang idon ha ka ne ka jaka ngisngau bakala shit bha ha ka ba ka sngi kala kiu kham se jong e henre ka ba phala ka long ladangi herpat sharom na ka ne ka jaka sha kishnong brio kil o kidang tablup ya ki yeng ki sam ki lenti ki singkien ba ka jingkriat ru ka dang jur bha ki nong shang snong ki ba mi sha ki dukan lani sha ki lenti snong kidang hab bans a ding ban yes an laya thuru yangi da ki riu rang ba kani ka than kila ong ba ha ki benta ki ba sharom na kani ka jaka la juyo sngi ha ki shpau ba je men step shaneng ha ki ne ki ayom talang
jaka jungi ba katkum kajinya lenti jungi ha kini senam beladap ngim syam lapoi perkhat ba ngiyok kum kana jaka ba ublai u ai gejing kerko te hadir mi ya lenti ngi yo I ba kana jaka jungi kadai kawai na jaka ka ba la ban pen promote ya ke tourism lene ban kering ki paiba ki ba don ke musim ban jengok kai perthai te hadin bangi la don kata musim ngi khun samla jong kene ga them terso hang ne khamtam naw ai kirang ba snong marathot bersik tengam terso kumta tepter ki badon kene ga them barok ngi ya don ke musim ban bakwa ba kene ga jaka kan long no da kumwe kumba long sigiwe pat ki jaka te khendiat habede kene jaka kene ga jaka ngi don ki snong stay po them kumbo pio I menta ba jing tap jung te lo ke jing don jung ni snong nadu na maulas nai nang te na maulas nai kawan ha sumatan terso nang ta kawan ham tengam bersik morathot bat sopho latara bat kapor syadu sisram kadon rusyadu sumsum mar sate kadon ka sumsum kadon ka jaka ka itnat nang ta kadon ru ka sram ka jaka ka itnat te dehlor kata ka benta ba nagalang jungi ngi kwa ba khendiat ngi kwa ba sarkar kan phai khmat sekane ka jaka jungi ba kumba I iba pol I minister jong ka tourism men hakane perba iwan ha ka amal fulkon festival la keren te nagalang jungi ngi kerpat ba kumba ila keren tos ngabha ban kan maulem ya kane ka jaka jungi marba kumbi I ba kane jaka jungi kalong kawe na kiwe ngi kwa ba kane jaka kanlong ka ba pau omdei tangi kane dong ka than jungi ngi kwa ba kane jaka jungi kan pen pau ya ka ribhoi borok kawe ni ladon ka jimut na du porba ngi dangdon chaki arpusan arpun rusnem tang ba ngimpala le hendrei menta ngi sedang ki la banong ki samla nang nena po them te ngi I na du utak por bat kat hadu menta ni persyang ban thaulat tingi kermen ba lengba ka jingwan ka jongpi ngin sala ban penpau ya kane ka jaka jungi ka jingmu jungi kalong ka ba khmat lada kalong kumba ngi mudur ba marba kumba ngai thu menne ka ha kane ka jaka jungi kidon sibun ke ai ka banengkong ka don ka siram nang ta udon ru mau knor hang te ha ingsau hang nei ka don ka viewpoint ka don ru ka krem lengbit hang nei ha klau morothot angta kadon ru ka ksai menar kadon ru ka sumsum dengan tharai ba lengba ki kita ki jing ai jing kerkhu jong blai ba ke jing kermen jungi kalong ba ngin sala ban lengba kita ngiyo ban ai kam ai jam ya ki prasamla ki ba sakmat kum ban ai kam ban yo ban tre ya ki kam lojong kata kadai ga jing kermen jungi kajing per kata jaka siapa tem bat hakane jaka kumbalong hi hakipor baladep bat haduk mentaru ba hakane jaka ne marsin mi kasngi layo sngi ha kita jaka tempat kajing sngi kalong hadu khandai steng sipubuje gumtu te haki hapo jong kita hakipor kadang long step gumtu kadang long kriat hakane ga portlang kajing tap jong gilo ha kita jaka kalong nadu benai November second week bat hadu feb ka danglong be kumba ngiyo I menta phi gijing kala jong kane jaka ne kumba suong kalong katkum ka ayom rep marba hakper marsedang kumbalong menta te them marsedang banlur long kadon dakawe gijing kala perlur perthung permoy kumtu kadon la kajong kajing itnat bat hadin bal dep thung la mi kubala la jerngam kadon la kajong hi jingkela bat hadin jong kata kawan soka senrai katur kadon la kajong ke jingkela dape nang ne I kum kaksiar stesa pothem te dal apoi pat ka ayom talang kadai gane kum ba fi yo I menta ke jingkela te dal men mitro kadon la kajong hi ke jing itnat nomor ba dape nang ne stesa them kalong kumba kajing itnat kalong kajing thaba jung kilai ha kita ki snong ki badon te pothem kalong kumba ngipe siapo sagawai patkari kumba pe na sari Bangladesh kadai kita kajing kala
Shushu ha kani ka jaka kabangila banyo I kithi kindiang ya kilo barben ki batap lop ya kishnong ki thau ki lingkha ki risa ki ba pensho bi da ka jing itanat ha kani ka jaka Henry hapadeng jong uni ulum ubangi yeng ban pet kai ka don saka weipat ka jaka kabangila ban ne jingok kai kata ka dei ka kram ka bakila khot ka kram lambet Dungin pet bat ngap ya kajing batai bakam benya na urang ba shnong kani ka shnong. Ha. To hano tu deh. Tu deh pi. Sani em kim ni kare. Poi sepok kharau em gipsut om ki. Stu em kim. Tu deh. No ben. Tu deh. Tu. Tu. Tu ni. Lapsut sepok lah. Sani lapsut ke. Kawang itu nak lapsut terus deh. Larung itu siapa isa. Kop si lapsut kap sen kenor di masa hir kum long. Lemar ni ho. Lemar. Nu freksut wa. Đây kita ga krem lembit ka ba don ka ga klaus nong ni ka ba kat kum gaji thu khana ki nadu ki pa I jungi kene krem kala don lupa te kat kum gaji thu khana ba kene ga krem ka don kumba sau spa san spa mitar te menta ni dei rung te kala khamduna nomor ba la dap ka khandeu te dehlor ta ga benta ba nagdang ni ko ban bat bnya ba hadu kat no kene ga krem bat haju ko por ni ko ba ban penpau ya kene ga krem ko ba la ai kerpang dau blai ba ni ko ban penpau sha ka perthei ba ka don kene ga krem ne te haju ko por ni ko ru ba ni kerpat ru ya sarkar ba kan kmilam ya kene ka krem tang bangila ban penbit pembiang ya kene ga jaka te tang kata hi ke story marba naglang jungi tingim tip su ba kalong kumno te kumbalong menta te mensiwa isa itu khana ba don ki jai marat basa lai jai sau jai kumdungim ki abun ki marat sen ki don te kumbalong menta pat kat kumbaji I jungi menta kana ga juko menta don stang ki lembit dehlor ta ga daw ba ngi sai ong ha kana ga juko menta ngi ong ba kana ga dei ta ga krem lembit ka jing thumo jungi kalong ba ngi kwa ban le jana ye kene krem bat haju por ni kwa ba ban wat bnya ba hadu katno ke jing jorong juga marba kat kum ji thu khana de giru ndai ki ong ba kadon hadu saus pa san spa mitar te kumblong menta te kalarit nimla su ban rung te ta ke ni kwa ban wat bnya halor ka ya dei ke ham em kat kum ga jing batai jong kiru mendai